Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong yaga Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik ubenai maj haka porsi phobe jem step hashulong tura bat cleariat. Kirang Bashnong nagashnong maper kadong ribhoy hapo kalama ka senjuk kirang Bashnong mendagas ngig lalum na jingalang bat kerpat barusi em ka KHADC ba penyai sing si menimir jumut halor shibun ki benta banya daya kendo ka syam ban penne pensai ka riti ka dostur ban pen klani ki nong yalam shnong khamtam ka jingtrekam jong ka office ka KHADC ka badan hanong po Hagati ka jing kenduk kerpang ki nong yalam shnong badu CEM lapin long ha district library nong po bat lawan ru banan ringkat du ba balajit rani MDC ka nong po ba BB Makdo chairman senjuk kirang Bashnong ba PB Silyang secretary ba wan prang CM Serdar ke ilaka nong po ba CBCM CEM berem ka KHADC kirang Bashnong nagishnong ba pher ki senglong kemi lemba ki samla na ka them riboy Nakalyang kasenjuk kirang Bashnong hakate ke jingalang kala IT ru da ka dor khas hau CEM na ka bentaban penklanya ka office trekam ka KHADC hanong po namar kumbalong menta kate ka office ka trekam tang na ka benta ka professional tax ban pendrung uwi udukhat na western ribhoy hapo ka himan nong klaw ban penne ikishnong khasi hapo upur usam ka jela haga jing pen pot ka wat baar ban pen sange mardor ka jing kamrang Bashnong kijat bin riu garu hapo ka rat marwet bat kiwe ha ka bana kalyang CEM ulakular ban shimkhya ye kite ki kambaro codification jong ka himamelim ka melim act 2007 layo jintik bat ki parlong baro ki bala yo ekane bat ki bompar yo aru manginyatik badon khat nriu teli ki rai nei kimi lese deyan ba ki ya mer jumut lese de namar kajing bu ala ka bu angto tangam peni ka nambar tu kirai dan ka mention ru hangne ka asen jo governor of Meghalaya kaladon balami khandre tri kirai bat ka we kirai kadon ha bordar asam sabar uput usam jo ka practical kata kiri kirai dumria mencuak kala berde lima kala berde kirai dan rekum kita ru idon saya bedon burong banyak pek benia balada kala lomai kadeka hok jongga KHDC ban persotu ban perlonglang hapo ka mamelim lani hapo ka jurisdiction jong ka district council ya kata karai domria katno ka he kar television ya tip ha itu bosong basa angto let se record ki ban hapo ka council la ban kuduk lang di ta ki parang la ban tip lang ya aja ka puta ka badang dei hok jong ka jurisdiction ka KHDC ban district Meghalaya itu om kata saya kudon burong Kidon ru kiji kwa ban pendek ban amen biang kumbala amen kato kane teli how 2009 2010 la amen ya kawe ka melim ak kabala mention ban na pendrung ya elementary nari hoy sawut bandrung apo kay mamelim nagirat baper how arjannya arjar pra la detmi kata ka hukum bala itu menteri napo ribhoy banik macam mabelim pelse how the arga kandai arga sipel la diidno la penduno ya kita balik bandrung dengan karai bagan don kaji la don kaji yang mirjumur ban pende ka senjuk kirang Bashnong ki darbarai ki bahap apa mabelim banle ya kita kato kane maknya na ngakung keren haka kerteng jong kirang Bashnong yo kata ino kino peniak rai ni sukwa banyak benerat lang nak kebetar kaji itu yang kikun kehajar jong kai mamelim but saya pedang borong hidup sipun teliki hima kibalong partly hari boy but kibalong fully hari boy kahima nompo kabahap fully hapo Garibhoy district let's say that codify yaki ain kirul
lada om yo ka konsen lam kino yalam snong kino yalam right yo ka bakla ka company snong atau kin sakul mar kada kadi ka we ka badan kamha ban codify ya ki ain ki rule ki badan lupa ban insert ya ki kentin lani ki riti dusur ke babiang dan bayar rengka bat ki rukmat ki rusampang jong ki snong jong ki right rendat pat kahima upai ba nong song snong ki khri nong sensia kan don ka bahasanda rangkat bagi district council. Ngimla berlai kum kikli nong sensial bat kum upai kasih kara bagi yai lai ngapo do district council. Kum bala persngau do we ki kun sama jong kani ka dong ba khai ki joni. Aga ji pentri kam ya ka CAA. Hande ni snu don do. But dei namar ba ka jala ka jini ni don ya district council ni lai na ka ne ka ji pentri kam ya ka CAA. But ni kemen bakum ka district council nginala ban pik perman wat laga kalong ni hap hapo jong consider area ru hande kum ki briu ke briu ke kli lengba ke district council nginang pek halo ke negaan kai ke bala ban kata yang ni urip pai do dong pakathan ki juni habang ibai saga family boy ki juni ngaso ban officer ba ka family boy ka de ka way na ki area hapo jong district council ki bala kentiu bat sudah kontribu shibun ba ya ke district council laga pin khen na do gadi lom jo ke khndo bisya laga ki asset jo ke district council kari bhoi district to juni kadam shibun ba ki asset ha ka de bat ke jindal khndo bisya ke district council laga impact ya ki yeo to district council ru jidon akli ki yeo ko district council kari bhoi district kadam to we ke yeo ka bana ka banta ke district council ba kata ke yeo pernihan ba nama kata nasu banong bagari boy district kade ke district ke bala contribute bat ke bala nok senyang shibun ba ya ka KHADC nasu sarong ko mulong hikmat jo dong kathan bangi lale iwe ke bala kersan ya ka district council ban tenne ban pusa ban kersan ke district council hadu kini isi kilometer bat nasu banong bat wat hakalian ke rigunu dan ke jingok jo ka KHADC kari boy district kade ka way district ka bahmate ban kersan yang ki nongtre hapo jong ka district council ke jongi ibu bon ba ki bani ni lakni na kane ka family boy ko bi ki jongi nama kata sa na so banong ba kum unong yang u badan susimti menta dan hapo system ni nyek be kane ka mensim ke joki ba phila ban hadu hangni pidang ke jingkit kli bat ke jing snoprai ke jing sojan ya ka family boy ke bi ki jongi ni da sumo halo kane ke jiwan ke jumpi bani idai jongi kmat ki akan pau yang cikumen bani i bongut ki long nakale kasunjuk ki ramba nong di Boy district kila IT bentar sini bang aku ban penpau kune bang apek baro nadu aga kini ka baningkong hadu ke bahndrio kamat kepada kam hadu kata-kata tapi dia tak kini kamat ke baningkong nakalian berjungi kumba pila pensau ba pikwa ban penklaim shishu ke jitrekam jong ka office jong ka KHDC hamni hari boy kumba i local NDC jong kiru lawan ra bun sien se ke jing pensau hani ban tangshen ru mentat lai snow la kran bian ka ni jingra ban nakale jongi ru ka jitmu mentat ba kum ka council ni kwa ban penklaim shishu ini kita tak trekam jongi lagi ke branch office haki district ba pelo kuma pitip baka KHDC kadon yo put sensya ya kaba ngidon kumba santali ki administration lani ki administrative district jong asokar kata kaba tutup ya ka Ribhoy district ka East Hasils district ka West Hasils ka Southwest but ka Eastern West te naman takataw hakini ki Southerly ki district niladon ki branch office kawai ni ladon ikan cakap apa memperbuat berimpat juga pensionai office. But dan menentukan itu dalam phone ya di local NDC jom kamairan. Ban pawat cakap kam keluar ya kabangin juga bantai no satu ke office rekam hang tay po mairan nam tak ke Eastern West District. Kajing tu baru kajuni habis dia berkata kalau ban warra kajing yajan jom ke District Council Shafi di North Shore di Baipa.
Bangin kwa bagi pai ba ken shitom banwan shedu social ban pendet ke babun pili kikam hakabede bat jok council lene kikam shnong kikam hima kikam ran lene ka khndo siap kiwe ngi kwa banwan shapi ban penyajan ye ga jing trai kam ga jongi nama ka yen office trai kam jok district council kalongkum ka yin shaja ka jompi kalongkum kayu peden ke jompi ya ka pi dan kam mantasni hakani ke jom ka bamuta but nakal yang tuni nila kubur but nginang perklan jisu ke jing pregam khamtam hani buat temri boy da ka bangin kapten he ya kani ka office pregam na ka bakalong bata but ru ban kampen bun ya ka man power leni yeki nong ya ke jomi ki nong trai bomba ta penpa se ho ngin Shimkya hakabili jing terwang jompi ba ngin penrung ye kena samla nang ne pot temri boy terkait lingba ka artikel aspa sopusau ar ba aspa nyusan we jok constitution jomri India bela penrung la besu ya ka khnit ban riu ba habo jomri khnit ban riu enla barshna ya ka district council but habo jom six schedule kita bontri ki para hanta kibla aibor bandon ye ka district council la ki regional council bahabo jong kata ka six schedule lama aibor ye ki nong ye ki MDC kibla shaji kampai ba bakila ban codify le le ban thawan ye ka ba ni ladon lupa nalu ki por pulong kuma lan ni shim khendak e jilong kerpang jong ka je unriu juni kum ki khasi ye ka jing One long brio se hakani ka sla partai khnyak el lani shim na ka jinwan ki missionary shakani ka ri juni le se aspa snem ka ja brio juni phata henry shwayu snem khatai spa santu a empat shim ladan kanu ka jinia da lani ki ka bor bala ban ai haki noelam ki juni bala ban thau ai ban yada dalali yada But mentar lima ka six schedule la aibori bangin la ban thau an hakabili ka sinsha khadat rai ka nida but daily ba kata lami kawe ka an ka mangitip kum ka Khasias Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman Act khatindai spot san khundai hapo kali ka principal act la kelum lut ya bar san tu sau tali ki hima hapo kali ka principal act but don ki hima ki layo ka ai tum ka hima bele don ki we pak ki ilaka don ki we pak ki hima ki rai ki bang pak yo la ka ai le setan mak shitai ki la iku le layo asen ye ki vel ki jongi habe ki ilaka but nakal yang tuni na fresh tom nata ba ki we ki salong ai but na scam ye ka ri dus to sin sha khara ki jongi hala ki jongi et ki hima ki dom ki thai ki jongi